Kajing penslam katarat Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL ban pelip ya ka boarding kala penlong kajing pluding ha ka step senia pratarik unai wing arja ar bakan yo bam sngam sendon ya kawi ka yeng ha ka dong kamon jong kesnong nong mensong kani kajing dia pluding kala dia ha ka por RBJ men step but what lucky kali pelip ding kila wan mardor marsen pha jing tem penban ki bor badai pet ya ka MEECL kim shamla simkhia ban pelip ya ka boarding electric ban bo jing e ban tem ya ka ding da ka laong bana preng kini baban saw na kani jingja bakun thop yau Joseph thaba khat prasnam garta ubodan jingduna kbor perkhat perdan ubodan mentah preng jingsha sumar super care hospital katega yeng kadai ga jong kong merita thaba bat ki yeng song wai da ka kong ropina sotun kibla sha bam ha kading kibla sha kta na kani jingja plo ding ki kun thop ru ya ka kong Rebecca thaba ka kong merita thaba u Joseph thaba ka kong Margarita thaba ka kong ropina sotun baruba Crescent sotun sabah haba ngasi biji ngadang lek thia bestem kulung dem tu tang la thia jalang te ka ding te khun janga te ar la tam te ya ka ar biji wan kursi nga ang la me ding apan ang me li ta ka ding na iwan ding mo kursi ndala adin ndala kendit manganang ta ba thia te dapli ga yeng sa thia ta la ading la me hor nga pangali mare sti sieng kan le sim tak ele parais tu kumrau kuan kan tangan salong ela dia kumne ang ban iyu kan gading tu ka ba sangwai jong apan nang halala su halala sa surop sawan utu sarpan kan ban ya ram an ma u kan ti philapan patai kat mangut ki ba mensau tong kuan nga tala mensau buan barin train ki ka daw ba kam ding yin jopi ni ngam tip kan hadu ngar ngam tip kan ngong ngta kan ngadang ong tu khunai ka wan ka ding ngam tip kan ngar la ya thia ta ngam tip so ta ka wan nei ka ding kan philapan su batai khnet ki bala julor khani hani ga yepi julor sala buan kan teman julor buan ban kan ngata kumut ni men saw tak ma phi bi kon la men saw jor ne malum men saw jor kan la po siu ta